Nagabenta ki khubor ba man kasni pet bat subscribe ya u an kublay ki baro ki pat ba sa shisin ki bajupet ya ki khubor ling ba u Anto News hang ne menta udon hagni ka janmiet ki I bakala dum ka bneng idon hagni ka janmiet hang ne po ka dong ka thangan jong ka snong umling kadang de kumta u Anto News ko ban wan ban rakhi Christmas lem bat ki pat ba nong snong hagni ka dong ka than kumtaru hagani ka janmiet nilayo iba ka GSM samla jong ka balang Presbyterian umning kadan ka don ya ka benta ka ba crowd ban rakhi ka Christmas da ka ba ipen I ya ka dak ka ba shabar ka jongki marklayo ro ban pelong ya ka jinyat karel hagani ka janmiet aga ba baru kilong me kilong pa I temen basan ki rangba balang jong ka balang umling kadan ki samla ki ba I ki jongi contation rang ki hab ki berin kilayadon bentalang na ka benta banruai pan pinbana ya ka khubor jong ka Christmas na marbat dap da ka jinkmen ba kumjuru ki kwa ban rakhi ya gane ka Christmas tang ha ki ying kisam ki jong ki henry ban pinsawa ni ba ki suljurai ki ba bang ki suljurai ki ba thiang ki ba smotna ban pinkinjik penriu yang ibaro kum ki nongshong shnong ha gane ka chula ka jongi bangi day barkalong ka ba day ingi ban rakhi ka ne ka Christmas haki ying kisem haki balang berkumjuru haki imlang ka salang ka jongi ban kenmau ya ka jingwan nong briu ka jong ujisu nama ka tapai ba ngin ya pen ya ka jing ishur hem ka jongki ban rakhi ya ka ne ka Christmas ka ba dap da ka jingmen ka ba dap da ka jingetli ba ka jinglong ka we de namar kata pai ba nidon ya ka ban ong haki ni ka janmiet na ka ta jongpi baro ka Christmas ko basuk ka Christmas ka ba ya ki baro ka ba Amen. Rangi ainu bilawan ban pet impoji suya mi kaburam jiu longi ai tin jong ukopa lawan pau hakado tuan ya uban mani tuan mani om skim ya Jesus Sim ki angel tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani ukris utrai ba angel riwai dapat ya rolling ba Neng to sawadinya ro lemwa Benta ubleng burong sim to te say tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani ukri Rangi ayu nilawan ban pen koji suya mi kaburam jiu longi ai tim jong ukopa lawan pau hakado tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani ukris utrai
Namar Jonga, Jonga, Namar Jonga, Jonga. Namar Jonga, Jonga. Jesus pedim kumbamen hendai. Kabangan sakmanala utrai. Yentan aku proyangan ajai. Ukot yangai yangai. Ukot yangai yangai. Ukot yangai yangai. Nami ai Jamu kota Pelawan Pauhaka Dotawan Ya uban mani Tawan ya uban mani Tawan ya uban mani Ukwi sutrai Amen try me ayu Nebrawan man perim goji Suya mera purang jil Nami ay Merry Christmas and Happy New Year in advance.